Ka kitab Jingpynpaw kadai ka kitab kaba na peringki kitab borok haka Bible. Bat kani ka kitab Jingpynpaw kadon sauspa asal lagi dekat. Bat arspa praputuli lagi dekat kidon jesno jedai bat ka kitab kaberim khamtam kiba khambon kidon jesno bat ka kitab jo Daniel. Kumjo bat ki weipat ki nongïathuhlypa jong ka jutang kaberim bat ki jikai jong Jesus Christ hakabai David sikado jong Paul jong Petros bat ki weipat ki syakri ki jong U Blei ki ong ki nong puli benia ka Bible shibenta na ka laibenta jong ka Bible kilong lane kadon jedai bat ka jingkrenbeiñ kamut ka jingkrenbeiñ ike jingja ke ban saja mudur shibenta na ka laibenta jong ka Bible kalong ha ka dur jong ka jingkrenbeiñ Nagadagadaw ka jingkrenbeiñ kadai ka badon kam halu gadagada. Barka kitab Jingpynpaw kadai ka balalum lalang iki ba bon ba ka jingkrenbeiñ. Barka jingpendep ka ba khadu iki baro ka don haka kitab Jingpynpaw. Ngan ipuli ka Jingpynpaw leno ka ba khadar. Ya ka brio bo yak jakor. Kay gini ka brio. Kabangila ui kadai ka brio kadai ka dur jaga jabr Israel. Ngiyang ni kata ka mensim persya ika jabri Israel spirit of anti-Semitism. Kabau soitan usyoni ika jaidbynriew ube ktong ika jaidbynriew. Hadu kapor juga juan ju Messiah ube ktong ru. Yo Messiah uni soitan ulong penmi ika bi ka venom ka bi jong kata ka mensim syoni ika jabri Israel. Syoni yo Messiah. Batnang ni ka kata ka spirit of antichrist ka mensim ila persya yo Chris. Kaba syuni ka jabri Israel syun yau Chris bat nang tanah kani ka kharo ka mensiang kaba syun ya ka balang ka metrekam jo Chris hakane ka pyrthei bangali puli ni kita Jingpynpaw lono khanar bakadon ka thama mensim kaba jur ka pyrthei bagani ka thama mensim kaba jur ka pyrthei ka jingmi na ka thama mensim kaba ja haki jaka beneng ka kitab Jingpynpaw kharal nong ka khot ka hynñiew hadu kharar ke thu hakade ka jaka beneng kan sadon ka thama mensim kaba jur ba kat ban pelong U Blei bon pa U angel Michael ban ya khon U soitan usim ka sun bat Michael un job in usim ka sun bo usim ka sun sa shop shaka pyrthei bandala shop ni usim ka sun bolong soitan sentiment nong syukor kami ka sur ka baong nabakumta ya kamen ko ki beneng bat hi ba syong haki kordit ita ka khandau ba ka duriaw na ba tok sut ulali yar happy uberan ka jingpitar ba khran ba tip bau don tang khndiat ka por stang ka por don na puli Jingpynpaw lono ba khadar khot ba khadar kan sapoi ka por ba yak jakaruk sut sentiment soitan on sa shop shaka pyrthei mentau udang dei usim jo ka sun udang trai kam nakit jaka paneng lingba ki atiar trai kam jol magi mensimaman le magi brio ka bau soitan punan kam ka pyrthei kan sapoi ka por ba ni soitan sa shop shen ka pyrthei bat bau tip bau don satang khandiat ka por ondala shop yo ka khalai kong min bau tu yak jakar ula yu i bala shop arsut jaga khande ula be ben jaga taka brio ka ba khun serang bat un be ben bat ka sedang kata ka great tribulation ka jingjin jarba ka jingsha be ktong jong ka jaidbynriew Israel kan sedang nangtai na Jerusalem negeri Israel kaban trigger kaban nya kaban yalam ke pyrthei ka jingjin jarba ka dei ka jingja kaban jana Jerusalem kani ka jesno ba ka gospel Matthias arsal nong khot ba khatsan ter bagane ka brio sa ai ki thamyang pukni kan sa ka ba kraw kan yo petchagri klaw ka jaga jongka ban besai ka kanu shia kamot sisnem kia kamot arsnem ba sitang ya kamot sitang snem laisnem sitang na to sentiment soitan sedang ni ke Jingpyn stom ni ke jaidbynriew Israel kaban sedang artat ke jingjin jarba haka pyrthei Jesus Kristus yang itu ke pet-yap dwai ba ka jing pet-yap jibi kan long mental na ba ka kordit ba kan long kabam 4 jula ja menur ka pyrthei kanam Joshua ti limda pendukut di singi kanam la em ka wairu ka do khot khanyo ti to yak jakar la su bitar lep ikata ka brio ba ula le no bani le thmai kita ke sa no sumba jongka bat kita ke ba sumari ke hukum U Blei
Bat ki bat ya kata ka jingpla ya Yesus Kristus ora yang halor usiap ka duriaw uniu yak jakor ubala shop ka pyrthei ora yang halor usiap ka duriaw ka yasno akala no ka khlai kitab Jingpynpaw bangalayu mradkhlaw uba kiew no na ka duriaw dan hynñiew ki khlieh bat shiphew ki reng balok ti ki reng ju shiphew ki pansngiat ba halor ki khlieh ju ki kyrteng ki jingkrenbeiñ Blei uni yak jakor bal hap ka pyrthei jeng halor usiap ka duriaw lai mradkhlaw pat uba kiew no na ka duriaw ka kren ki jaidbynriew ki khlieh ki jaidbynriew ki beran kleng ki jaka jong ka pyrthei ka Bible ka kitab Jingpynpaw hynñiew lenong ka khot ka kharsan gong tiu lo ong hanga ki hakaba melio hakaba kata ka nuti ka shong ki long ki pailang ki pailba ba ki kinjamnriew ba ki khlieh ki jaidbynriew ki pailang ki khlieh ki ba shong ka pyrthei la itu ka Bible ki long ka dur jong ki jong ka duriaw bauni mradkhlaw umi naga duriaw Daniel no hynñiew ka yathu yo ka jing persat jaga saul ka beneng halor jong ka duriaw bagani ka jing persat jing saul ka beneng ka thama mensim na ka jaga beneng ka ba penkhi ki jaidbynriew ka berdei kawan ra ki tom oil ka jingkih phalo ka jele ka jingkan ki thama ka jingkih win ka kulmar ka pyrthei banna ka ni ka pyrthei jong ka kulmar jong ka jingkih win na ka pyrthei jing ki thama jumi ki nong sansar jumi ki ma khubor jukalla ka sanhima sima habaran ka kulmar phin haba shwaban don ki election no gari jumi kulmar jingrew ra nama don ka penkhi na ka pyrthei mensem nama syaitan kwa ban jo kurup ban sansar ka pyrthei kadi ka penkhi na ka pyrthei jong ka jingdom sapuli Daniel lenong ka hynñiew ka khot ka ban gong ter nagari ka jingkih nagari ka jing penkhi ki jong ka duriaw lami sautli ki mrat ki bahe ka be pier way na way pat na kwa banong midan ki sngi jong ka jing penkhi ka bor jingdom ka jing kulmar ka pyrthei kani ka jing penkhi na ka pyrthei ka baknya mersi na ka thwa mersi ka jaka bareng ka jur muslim ngimtip lano nu sultan unsa shop nangte na sun shiphew new sultan unsa empower unsa khubor yo briu jong ka pop kamen sim jong kan sarung hau ba unsa yeng unsa mi na ka duriaw unsa yeng ka duriaw jike jaidbynriew ke ri jong ka pyrthei kumuto nong sensar lado uba ka pyrthei mentah kala long lakhre ye ka jing sensar dan bo ka banong ka kamram jong abat fi kalong ngin be ban U Trai yang nang be ban U Trai ka jimi ju ka scam ka step ke be U Trai ke ka khlan be ke banang jong Ngim ka pyrthei jong ka jingkala ju ka jingnang Blei khot engai fi bangin nang U Trai nang shakri shiram U Trai hapersha ki khmat ji jongi ngi ke jing pendep stet ke je tulupa ka Bible ka khui bi ka kyrteng Yesus Kristus amen.